siat kari Israel ya ka jaka penlanggas ka bahedu jong ka perthai katma kala poi sa ka wipat ka benta om tang yaki nongba lani yaki kaput hanrei wat yaki jaka bu gas ru kawini ki jaka bu gas kaba tam ha ka perthai kabali trelang ru hapdeng juko Iran bat kari Qatar kabla tip ya ka jaka daga ta ka South Pars kabla syak pen prano ha ki namding jong ka Israel ha ka khat praturik jong tu nai kani ka dei ka jingkan at kabla jurba kani ka dei ka jaka pen me gas kaba tam ha ka perthai kabla batru ya ka kurdan kaba kraw tam ha ki ka perthai hadin kumba khat lai snam ye hadu menta bat menta kala syak pen prano ha ki airstrike jong kri Israel bat kane kan sa pen kudor ya ka gas bat ya ka umpnyang ha situlup jong ka perthai bat kane kan sanang pen kiu ya ka dor kabalong sabar na uput ya ka perthai kam la shu ban mat lanu ru kani ka jing hirtma kalalong kumbala Pharia yu usnyu bat kani kala penjan yu ke India ba kani ka thma ka dei ka bompat jujiaru menno kumno kani kan kata bat ka ke ban saja hadin nangni kani ka jaka ka ba syahir thma ha ka sngi balang ya ka Israel ka siat ya ka jaka bukas kabadan hapo jong ka Iran kabada tipru da ka South Pars kari Israel kam don ka nu kudu ka jing pen mana haswa bakan hirtma ya ka jaka bat ka kabla jot ka long ba om tang ki tiar gitar jong ka jaka bukas hanrei kane kanang jur shu ha ka jing kan at jong ka thma nang ni sakmat ka jing nang snu dur shu kane ka thma menta ka deiba kaba ningkong kedai baka Israel kala siat yaki jaka kaba kongsan ya kaba kari Iran kala pendon kam yaki bat kaba ar kalong ba kala pensitom yaka Qatar daga jingle jongkori Iran ka South Pars ka dei ubutlum jongga yok kot jongga umplyang bergegas jongkori Iran kumbah nyo pau pesani ka jingmi naga gas kawan lingba jongkani hanrei kumno ka Qatar ka pendon kam yaka jaka ka Qatar bat ka Iran kia sam yaka gas kabayo nagatei ke jaka habangi pek ya kene ka map kane ka dei ka Persian Gulf kane ka benta jong ka kadon ha ka jaka jong ka Iran bat ka perthai jong ki Arab bat ladangi pek ha kene ka duriau hapo jong ka khendo kadon ka wei ka jaka bu gas ka ba kraub ha ka tei ka jaka kane ka shong hat raidu jong ka duriau hapo jogri arteli kiri ka jong ka Qatar ka shong ha ka wei ka benta bat jong ka Iran ru ka shong ha ka wei ka benta ka Iran ka la khot ya ka benta kum ka ta ka South Pars bat ka Qatar ka khot ya ka jaka da ka ta ka North Field kidon la ka jong ka kertang hanrei ki pendon kam ya ka ju ka jaka bu ya ka gas hanrei ka Iran kala siat ya ki benta jong ki jaka ka hap hapo jong ka ha Qatar ka bala khot ru ya ka te ka jaka da ka ras lafan ya ka ni ka jaka penlanggas la yo ru ban sei napo jong ka nongba ras lafan napo jong ka Northfield bat kani ka dega ta ka jaka bu gas ka ba hetam ha ka perthai situlup bat ka deiru ka ju ka jaka ya ka ba Qatar kala penkala saka LNG bat ha ka ju ka por kala shalan ye ki jhat ha ka leng saudong jong ka perthai lingba jong ka yo ka ba kraw ka chongka hanrei ka Iran kala hirthma bat penjot ye ka te ka jaka bat watla kam patla ban penjot lutru hanrei kala dep ban hirthma ya kani ka jaka ka ba hap hapo jong ka ha Qatar ka Iran kala siat ya shibon ki jaka penmi boarding ki bakentup ya ka jaka san umpnyang hapo jong ka Saudi Arabia bat hapo jong ka Kuwait ka Saudi Arabia ka jaka kensho umpnyang ka bertip da ka Aramco kaneru kala syak hirthma ha ka Iran banju bab ya kane ki nong khai ki bapau jong ka tegeri ki balatip ya ki da ki Riyadh kila berngam ban pha de ki bor sipai persa ya ka Iran nakalang jong foreign minister jong ka Saudi Arabia Uprin Faisal bin Al Saud ula ong ba kani ka jingle jong ka Iran kala de ban pen phai kala ya ka jingle ka jongka la ka de ha ka sanshar ka khadar lane ha ka jinglong mensim bat ngi donru ya ka hok ban jubab namar kini ki kamrunar ki brale de ka Iran bat ka por ka sabata ya ka ka ki bor sanshar jong ka Saudi Arabia kin sale persa ya ka Iran bat ka ka Iran kala jubab halor jong ka jingkran jong foreign minister jong ka Saudi Arabia kala ong ba phila ban kran kat ka ba pipi kran hanre tangwe ka long ba la da phi hirthma ya ka wei ni ki jaka penmi umphyang lani ki jaka penmi gas jong ka Iran ka Iran ru kan sale de ka beteng ya ka nu ku ri hapo jong ka Middle East hadu ba kinda kala de pei sisendon
ong keri Iran. Henry tang hadin kendiat sengi pum kerwit no keri Israel daki airstrike ki jongka ya ke jaga penlangkas ka bahedu ha ka perthai ka hapo jongkeri Iran. Kani kalong kumsi bentaban penbor ya ka namar ka jing pensange ya ka lenti Hormuz. Bat kani ka jing sya thombor jongkeri ka jaka bu gas kalanang pen kraw shu ya ke thma ka berang yak menta hapo jong ka Middle East hapneng jongkeri Iran bat keri Israel. Kari Iran kala hirthma ya keri Qatar bat ba Donald Trump la berngam ya keri Iran lada kandang hirthma biang ya ke Qatar kari Amerika kan sa hirthma ya barok kewe ke South Pars ka jaga penlanggas jong keri Iran. Kumta gani ke jingsha thombor jong ke South Pars bat ka Raslafan kan sa ktak bha ya keri India ru namar keri India ke shania ya ke gas na Middle East kham tam napo jong keri ha Qatar namar ka dei ke jaga supply gas ka ba buntam hapo jong keri India. Kumta kumba 90% ka LPG gas napo jong keri ha Qatar ka India ka donkam bat na ki tebro bat ka buntam ya ka India ka penunkam ka napo jong ka Raslafan haus nam ubaladap ka India ka lamang hadu kumba arpo hunyo million ton ka LPG bat kumba khatway pun million ton tang napo jong keri Qatar marwe haswa ba ka jingsha thombor ganjia kala donru ka jingya kendu jing ya ka lintiya ki jhat duriau Hormuz namar ka jingsha hirthma ka kha ha keri Iran. Kumta gani ka jingsha hirthma ya ka jaka penlanggas ha Qatar kumba khatnyo persen ki LPG ki badai ban shalan sabari la haban pensange no ban shalan menta nagata ka daw ka perthai kan se kendu ya ka jing ka kraw ha nang ni sakmat hadin ju ka jingsha pen prano jong ka jaka bu gas ka kraw tam ka badon hapo jong ka Middle East bat kan sa penlong ya ka perthai barok away kan sa kerdu gas pha nang ni sakmat ka thma ha Middle East kan sanang kraw shu nang ni sakmat hadin ju ka jingsha pen jot no jong ka ne ka jaka ka kongsan hapo jong ka Middle East tong ndangi ap ki wipat ki khubor ki bandang wan khoblesibun tat hadu be kendu ha ka wipat ke video